na ai kuble ye pi baro ki bri ki brang ki jinduna ha ki dukat met hapo kajala meklaya menta kasni kadega si kabakarpang na kamta jongi kabalatip kum ka International Day of Person with Disabilities arajar alpo but man kasnem kata hakalai tarik jo ubrai nopra la jurikhi ia kani kasni kabakarpang na kamta jongi but lese menta kasnem kadai kasnem kabakarpang namar balai nga kumta satang kendiat singi ngin sa jam no chakas pasnem kaba arpway kumta nakaliang jonga kum uway na kinong yalam jong kibri ki benang ka jinduna ha ki department hapo ka jela mekalaya ngadon ka jing kentu ya ki pat ba bat ya ka sorkar jela kumne kebaning kong ngakerpat ya ki pat ba kinong shong shnong jong ka jela mekalaya hi barok away subha ban ahai ka ji trilang bat ngi kibri ki bedan ka jinduna department la hakano kano kabanta lese don kibri ki bedan jinduna haki department ki badai ban ya na chiliang surok ki bayad da wheelchair but lada pi ki pat ba POE yaki piarap lem yaki pipin ilen tilam yaki kapen kloy bat kapen iru ba pipi nyokor yangi bat kumju lada don kibriu kiba duna haga boryo kiba pendan kam da uding tebah banyat te ngakarpat ya pi ki pat ba ru ba yarap lem yaki hakano kono ko banta kaba kidei banle haba pi kandu halan tu singkiang bat kumju ru nakamta kitu kibriu kiba menang keren ba kiba miosnyo def adon ki pat ba kidei ban sutu ba kitu kibriu kiba lesan da kakti kidei kibriu kiba mla satya ban keren lane yosnyo kumta haba pia kendu yaki lese lada pimnang ro ban ak da kisan kaba kiju pendar kam maki gidon kam na pi tang ka jing terilang bat ka jing pu sam rikhi jong pi kala pelong yangi bangin kemen bat pen ba piru pi terilang pi yangi kibri kibran ka jiduna ha ki department ha ka jela kumta ngakanturu yakini ki driver taxi haba kibri kibran ki jiduna ha ki department ki let kiwan ki siu ya ka bai kali kumba siu lem ki ripat ba kumta subha kentiu lem yaki ha kalik kawan but kadon kapor kaba kibri kibran ka jiduna ha ki department ki bat kali haba ki kiu ki suki driver taxi pat utiang yo pulit lada unjang slem te ngakerpat yaki ba kentiu yaki bat lada jia ba uwan upulit hakata kapor pen ba ikiu ibriu ibana jinduna haki department kumta ngangit scam upulit ru usutu yakata te ngikirmen baro kaji tre lang jong pi na kamanta jongi ka aiman siem ka penslur yangi na kamanta bangin le yaki babha ha ka imlang salang kabaar nga kantu yo ka sarkar jela ba ha ka ni ka jing rakhi ya ka ne ka International Day of Person with Disabilities arajar ko but shua bangin jam no artat ya ka spasnem kaba arpwe ni karpal ya ka sarkar bakan le no na kamanta ka jingbit jingbiang jongi kibri kibran ke jinduna ka department ha ka jela mekalaya bat ka wei na ka ji angno jongi kalong baka sarkar kan menteri kampurano ya ka bahakam bajam ha ki department baper bat ha DSC da ka ba identify lupa ya ki post na kamta kibri kibran ki jinduna ha ki department nitip baka sarkar menta kalapan kre syat da ka postal system bat ngidon ka jingkerman ba haka ne ka spasnem ka bat mai ka sarkar kan pendevelop ya ki
kiba kum kaseng ni labu kecing dawa sa ka sorkar ka balaslam bat na kan turu ya ka sorkar ba kan penteri kamhok ha ke dei bat ka pule puthi ki skim ki baibam kinu ki jingyo men jimen toy jong ki bri ki bijan ki badan ke jinduna ka dukmen da ka ba punkloi ke jirap syaki namar don teng ka bangi hap de kisnem ru kumta kermen ba ka sorkar kan nangla ban pen ba ha ka jing trikam da ka ba punkloi ke jirap namar bun ki bri ki badan jinduna ka net ki up na ka jingyo jimen toy na ka sorkar namar kimla ban trehi ban kam hi dalade kumta lada ka sorkar ka ai chisin lai banai lane chisin ru banai kumta kan long ka jingmen na ka banta jungi kumba ka thim menta ka snem ka ong thau pen babiang ha ka be dei bat ka jing ketup lang ya ki bri ki badan ka jingduna ha ki dekotmen bala ban pendan kam da ka basuk bat ka ban neslam hadin ka jimpang klam kobit kat kendai tengi kermen skem ba hadin kan ka jimpang klam kobit kat kendai kan kut no shen ka sorkar kan pen ulong ya ka jing dawa jongi ki bri ka dan ka jiduna ha ki kot men hapo ka jela mekalaya kublai shibon